Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kajing rakhi ya kalingko sngiyap jang usim ke himan nong klau upa tirot sing kala yan mentala kumba shispa prapu nyosnem henry kat hadu menta empat la ban tayo modor bashir yeng jang news bakrau kajak benreo hakasnong jang u han nong klau ya kadi la penpau da uba ai ban ri ko pars le habakren ha kasngi kin ma buram ya ka lingkho sngiap ka bashis pa prapo hunyo jong us tirot sing han nong klau ha kasngi sajan ka khan re trik ubanai naitung arajar arpuar uba ai ban ri ko par ulaong ki officer bat kin nong mi khaman ki let bat ki wan wai usnam sha wai pat bat habaki yang haransan ki juperta baki yakari ki yakajat benreo bat ki jupertaru ban bod yaki denjat jong us tirot sing henry kajing perta jong ki kadon la ka jong ka nong rim bat kam dei ne ka benta kajing yok nong kari bat kajat benreo lana ja baka snong nong klau lana ja ba us jong ka himano klau Kim dan shu iga jingkit kli naga benta ban ken mau burom yau liu liu kraw nasno baka jat benri ga jongi kan sayap no haka wei pat kasgi namar kata kadaw ngaken tu haka ni kapor ka bamenta ya barok lang ki kun ki hajar jong ka himano kraw kerpang ba pin snow ba naga wei ga snam shi ka wei pat Pinsim baka ni kasngi ka bakerpang tam haga jingim ka jong pi namar radaja bangim dan yaw bakumunir uklawat jong kari ka bamut ngingin umla banlong kumni kumbangilong ngakermen skam baka jingwan yuk kejat ka jong pi sa haga ni ka jaka haga ni ka snong kabalong ka snong kababarok ki kmi kabalong ka dak kabaway po way kun hajar jong kapri henyo trap lara kim poi mentala ni la syam snam hagaway ka sgi hapan poi hagani ka jaka namar baka snong nong klau kalau ka snong kabapau nam kabla penmi yau riu krau jong ka jat ben riu bad nga kermen skam basa wat num le pai thli nagani ka jaka kabalong ka jing ngiu ya pi batru ya ka jing elam ka jong pi Kumunong elam jong ka jat benri ka jongi ban represents hang tei ha ka jing darbar thawan ka he du jong kari ka jongi ki officer ki nong mi khmat ki wan bat ki let ki wan ban yu ka jat ha ka ni ka jaka ki khun ki hajar ki wan nagawai ka snam shikawai pat nagabenta ban celebrate ya ka bakum ka ni ka sgi Henry mentangi asno ya ka memorandum bahaduk mentangi pat yi ya ka renyeng renyot ka dur ka bapura naduk kli haduk kejat yauni riu kraw jong ka chat benri ka jongi bau ni yang hang ni hakasnong hang ni hanong kraw ngimwan hang ni ban pensngo serong yala ka jong ka kurs imli ngai ngiwan hang ni naga benta ka deiti bangi dei ka longdo long snam ka bom ju shong that Henry ka de ka chat benri ka bajuya de na ka wai ka ski shaka wai pat naga benta ka daw ba jong ka chat benri ka wai nga kwa ban ong ya pi ha khamat jong pi ha ka ni ka por ka bamenta kerpang ya ka shrong nong kraw ki khot jong ka executive committee ki seng samla ki seng long kmi bat ki wai pat lana jaba ma pi phim don ki jingi tli pren jong pi don ki jingi pek khmat iwei pat don ki jingi tan tla iwei pat kani ka dead anniversary ka ba man law slam ka ba pi ju perlong ka mut kan long kumni kum ba kalong ha ka di ka puar ka ba manta ngasyo ba ka dei hok yangi bangin ai ki jing thap ti ka ba jam ya ka di ka snong hang ni han nong cloud
Kiparlok, kiparadok, kiparasnam. Kinong ilam jong kajat penri kiwan bat kilet. Henry ka jingkeli yang bat yang hilang baro kalong. Menupat badan yang kata kasain perkat kumbadan unius iem ubakrau lani utira sing filosofi. Ubadannya kaman sim kaman ningkong tabe ban iit yalah kajong kajat kekenja. Ban iit yalah kajong katame. Haswa ban iit yakiwei. Kaman ningkong tabe kabau tira sing mula penpau si kapertei. Ya kajinglong satar kajong ban iit yang bat yapi om ban iit yakiwei pat. Nakar menskam bagan ikan mensim jong tirot sing. Haswa bagan iit ikiwe. Ngide ban iit swai la kajong gajat benrio. Kibabun kibrio kibakum kini kisngi. Ngi kipenlong ya kajingnya kwai do. Kajing kwai do ya kok pisah. Kijan pat kiwe kibla penbait hala kijong ki program Henry hajakaban wan haga di kesnong naga bentaban penpau si kapertei bamangiru ngilong kesnam naga bentaban buat ikidin jat jong di uri krau jong ecak penri ke jongi Henry ngimwan kidang dan bun ki kun ki hajar jong himano krau bat kiwe pat naga ecak penri ke jongi ki bom juan watang sisian ki bom 4GE ya kan iga serong hang ni hanok klau ki brea jika bakinwan hang ni ki let piknik senong knum ki brea jika bakinwan hang ni ki penlong ki program ki bo per hala ki jong ki jaka hala ki jong ki snong kai pat kador kabau tiro sing ulai tira ka jong jing em na ka benta jong ngabat jong pi bat ki wai ki jat penrio kinyukor haduk kata-kata ialah kejong kejat kekong kipat kikun ki hajar jong kima kim dei tamba ba kitan kam ya kima ban let cho office im ban penbet ki kam kendo na ka benta ban register kendo bat kiwai pat kim dei tang ba kinang ban let tang ha ka office jong im mereka ni ban nang ru ban nyukor ya ka bakum ka digesngi ban wanlang na ka benta ban ken mau ya ka jing krau jong dius im ba krau jong ka jat benri ku jong i kinong elam kiwan bat kilet enda ba kiyeng haransan ki pertai dri ki pertaban buat ya ka dinjat jong utirot sing simli ka jing perta ka jong kipat kadon laga jong kanong rim kamdei na kabenta ka jing yonong jong ka ribat ka jat benrio san pau teligis nam ngiladapan yat ngikwa bani bagani ka snong nong klau kan kring amdei tang yaki parakasi ki jongi enrai kan kring yaki wai pat ki jat benrio bakin wan ha ka di ka jaka bakin long ka jaka ka ban penpau si pertei bamangiru ngidon yau riu krau uba syirkai tam haka jat penriu ke jongi kakur simli kalasay yau tirot sing simli bat nginang nyai say lara ka jat penriu ke dan kam yangi bangin mi sakmat na ka bentaka daw ba jong ka jat penriu namar ka daw haka di kasni ka bamenta ka balong kasni ka bakraw ni ka bakraw tam ngakerman skam bamangi baro kibawan hakani ka por ka bamenta ni snow tu ba ya ka jingya jenti ka jong utirot sing haki por ki jong ki ba menswa ka jat benrio hakini ka sngi ka ut ka pang ka trot ka swai ka sir kam snow sngan na ka daw jong ka jingkla ka por badru khamtam na ki an ki bakta ya ka jat benrio ka jongi Ngasngaw anay kublay ay Dr. WR Kanluki hadin baulalong UMP jong Raja Sabha ngay haki YouTube limbaki news haga baula kren haga taka ying darbar kaba hedu hante parlimen naga bentaban itu no aka krenit kaba pra tatkum ke constitution jong India ya ka ketien khasi ke jongi
Nakar mas kam bada ka cingkran ke jongi hantai hayeng darbar. Ya kaktien jongi kaktien ka basok spy kaktien ka bamangi nganumla ban klet. On itu no da ka constitution jong kerin dia. Kapur kelatay bangin pendi ikinong ilam kumutirot sing. Hagabaw day tabakin kren li jat penriu. Ban penpau siya percaya bangi dan yu tirot sing henry kin kren na do ka donut. Man wara ya kecingkela. Haga jat penriu kajongi.